Kablay pi barang ipidang subhay pi way by way hakane ka video tutorial jongi ta hakane ka video ngan pen I ya pi komno ba pin bu lane ba pin click hakano kano ka benta jong ka YouTube setting jong pi kane ka la ban ya rap ya pi yo le se pin pat tip nang no te ngan pen I ya pi step by step halor kane ba komno ba pin bu ya ka YouTube setting jong pi Lada day bo pidang supaya thamai hakane ka channel jongi ngakrapat ya pi ngong bahasa subscribe ya kane ka channel jongi Lada, nanti salah ya kan ka video, nanti bat sa komen lada don ki jeng pensai ki ba pi kwa na kaliang jong pi sa komen hapo ka comment box ngin sa pensai ngin reply ya pi hakano ka por. Ngakerteng Albin Sistero pila ban following hapo ke Instagram hapo ke Facebook ki link ki don hapo ka descriptions pila ban check hapo ka description hoi ladon ki ba comment bar ki ba kwa ban yo jing te bhalor kane ka phang tengi na kalyang ka jong pi production ngi pen mi ya kane ka video ban yaram na ka banta jong pi ki bompat nang halor kane ka phang kumta sape ya kane ka video hadu bakut ngin hikai ya pi khanam ba pin yo jing tip halor kane ya ka ba pimpat nang lane pimpat tip kata kala ban ai jing mentoy na ka banta jong pi ngobha don't skip tekat ka ba pi kwa kat ka ba pimpat nang lada pi komen ngin hikai na kabenta jong pi hoi don ki ba kwa ban pensai halor kane bakin yo jing tip shishu te ngin penmi ya kane ka video ban yaram na kabenta jong pi lada pimpat sngutu ya ki lada pimpat sngutu ya ki we ru sakali nangi pensayo ya kum kini ki judge video ki ban yaram na kabenta jong pi ba pindang la shishu ban pen q lane ban yo jing tip syapang ka channel jong pi Oke, dengan penmap ya pi nomor ba kabitri mobile chunga kam don sure ka don tang 10% dengan yale kad bala ban penjam ya kasur chunga nomor ngam la shu ban penden ka microphone te wanam sngawi ya kata te nangkong pi haban le ya ka Google Chrome jong pi nang ta sa type youtube.com YouTube okala dan ta klik ha ka youtube.com nang ta sa klik una u3 dot nang ta sa select ha ka desktop site Anda pila klik ke desktop site nang ta pinsa yo I ya u logo jong ka channel jong pi nang ta sa klik ya u logo nang ta sa klik YouTube Studio namar ka slogan net ha kane kapor pila yo I hi te wanam sngawi era kala jan 1 dolar ne u logo hang ne te nang ta sa klik your channel enda pila klik your channel nang ta sa klik part customize channel kala jan wan khendiat do ye ap khendiat wanam skip namar kane ngin yarap na kabenta jong phihi kajing mento ya phihi namar ba kane kala ban yarap shibun ya ki youtubers ki bompat tip lane ki bompat nang shapang kono ban set ya ki setting jong ka channel jong phi te hangne harum sapet ya u hangne harum pensa yo I ya u setting icon jong ka channel jong phi te pensa page hangne harum nang ta sa klik ya u setting icon enda pila klik ya setting icon kinsa wan ki setting jong ka YouTube channel jong phi hangne ki dan rutli ki setting in like step by step ya kine ki jing batai ngan batai kat ba kat kum ka jing nang kat kum ka jing yo jing tip jonga ya kine ki setting te ka ban kong ka dei kata ka general setting ha kane ka general ka don tang ka way ka option kata ka dei ka default unit te ha kane ka banta ka dei ba pi kwa ha kano ka banta ba ka pisa pi kwa ban kamai te pila ban bu ro da ka Indian rupees lane ka US dollar lane kino ki currency ki badan hapo ka phareng ki don shubun kini ki jing kamai lane ki ba kiwan ha kadur jong ka ri te hangne ngejit ya ka US dollar namar ka baru hingi kwa bisa phareng dai to ngamlele ya kata ngin bun tin shurang ngin la ka next setting kata ka de ka channel setting jong phi ta ha ka ne ka channel setting jong phi ki don
lightly ki option hangne kaban kong kadai ka basic information tekin ya nang ta kaban kong kadai ka kartang jong ka channel jong phi nang ta ka ba arpar kadai ka kari hakano kari ka ba phi shong phi sa lada dei ba phi shong phi sa po South Africa kane ka channel jong phi te phi haban click hi South Africa te namar banga dei na po India unong India te nga happy ban click apo ka India te nang tapat ngin ya ha ka babut te kane ka keywords pat ngan pensaya pi kendia ba nga subo manca uperlok jong phi uban na po nong stone u search ya ka channel jongi tongan ai kanuksa jong phi production manca u search na po nong stone henry umlapat apo ka YouTube akato ka search box lada pi thok lupa ha kane ka keywords jong phi productions technical vlog productions jong phi bat kunta terta phila ban bu ya ki keywords jong phi lada uto bru ula search biang hadin siganta ai hapo ka YouTube ula lap ya kane ka kerteng channel jong phi lada u search pa technical kane ka content technical ro kala like direct hakato ka jing search lane ka jing wat YouTube perlok bana nong stone u search ya kane ka content kane ka bani la ban yarap ya phi ba kane ka la ban ai ya kata karang hakato ka search box karang jong ka YouTube te ka babot pat ngin lai ha ka options ka bar ka dei kata ka advanced setting ta hangne ka dan tang ka jing set ya ka setting do you want to set your channel as made for kids ta hangne pin sa haban click no is not made for kids sorry te nang ta ka babot pat ka dei ka babot pat ka dei ka auto generated captions ta hangne nama haka jing batai jonga omdon ka keten kasi hapo ki lyric kiba mi apo ka screen te ngam la ban le te ngam don kam man click hangne te ka babut pat ngin like haka subscriber count lada kito ki number kanongut kidon kito ki number kiba subscribe haka channel jong phi lada dei ba phi kwa ban mi kito ki number phi ha ban tik hangne lada dei ba phim kwa pat omdon kam ban tik hangne ka babot pat ka dei kata ka disable aka advertisement ta hangne ka advertisement atau phi kwa na amban wan ki advertisement hakane ka por ba kum ki marketing so ai kanuk sa ka Flipkart lana nangta Amazon nangta Meesho bakum tata terkinwan ki advertisement mo te namar mentahi ngam pat kware te ngam klik re nga namar kito ki kam penbun kam yang akan lihat te ngam don kam ban klikento nangta kidon ru ki wi ki setting hangne kita ke manage YouTube account remove YouTube content advanced channel setting buat komputer ta hangne phim don kam ban le nangta ngin select pat haka options ka bubut kata kadai ka features eligibility dengan klik hangne te kangne ro kadon ka artli ki jing ai options jungki kadai ka default features nanta ka features that required phone verification kini phim don kam ban le kidon ki option showroom ro naka kini phim don ban kta alane ban klik hangno ro ka shu e komto tengin le ja ka babot pat ka setting kata kadai ka upload default ta hakane ka upload default ngan yol sfm pat yo jingtip nang no kane ka upload default ro kadon artli ki option kane ka upload default kadai kata ka ba haka por ba phi upload yaki video jong phi phim don por lane phim lapsu ban tho yaki descriptions lane ki tags te lada phi tho lupa hangne kan pan suk shubon ya phi ba haka por upload video jong phi phim don kam shu ban tho yaki ne ki content ki ba phi lada tho lupa hangne te manta kaban kong kadai ka title te namar ngi ha pan kala na ka we ka video na saka we pat ka ju ka kerteng kam sa ka video tengi hapan I komtohi namar ngin sa type endah ngila upload ya ke video ka description ro pila ban tho lupa ya ki channel jong ka link jong phi nangta ki social media link jong phi kom Instagram nangta Facebook WhatsApp ta bakam ta ter pila ban tho lupa te kini kila like direct ha ka por upload jong phi hapo ka description jong phi kane em ka bangla ong ya phi sumba subscribe ya ka jong phi productions namar kan yarap na ka benta jong phi kanang ba pendang la shushu banyo ki jingtip ki jingnang
ha ka ba ka jingya lanti jongpi kumu YouTuber nang ta ngin ya ka babon nginom pun bun kitin ya kata te ngin ya ka babot ka dei ka visibility te hangne pin haban click public lane private lane unlisted namar hangne lada pikwa bakan bu unlisted lane private ya ka video jongpi kata ka shong ha ka jingjit jongpi namar nga hangne ngan bu unlisted namar yo la se ka don ka jing bakla ha ka jing edit lane don ka jing bakla ha ka jing type mo namar lada pi bu le komta te lada pi bu public te ka shu le public komto te omlong re namar ngan recommended shwa ya pi ba bu shwa private lane unlisted nang ta enda phila upload ya ki video nang ta sa bu public te nya ka babut te kata ka de ka tax kanero lada pim don por ban tho lane ban type ya ki tax jong pi te ha ka por ba pi upload ya ki video te nga kerpat ipis ngom ba tho lupa hang ne ha ka ni ka upload default khnam ba pin kanom simpor lane kanom tu ya ka por jong pi ha por ba pi upload ya ki video jong pi tengin ya ka options ka ba ar kata ka dei ka advanced setting jong ka channel jong pi hangne ki dan shubon ki options na ka banta ka ba pi haban pandap nanta ka dei ka ban kong ka dei ka license jong ka YouTube jong ka video jong pi hangne ki dan atali ki options kata ka dei ka standard but ka creative hakane ngan batai ka we pa ka we kane ka standards ka long ka standard YouTube license jong pi ka long ba kalong ba katu ka video ka ba pipen mi apo ka YouTube ka dei ka ba don license na banang ta ka ne creative part ka bom don license ki we ki YouTubers kila ban shim ya ki video jong pi nang ta kila ban reuse la ne ban kam biang ya katu ka video jong pi nang ta lada pim ko ba ka video jong pi kan pendan kam da kiwe te sa shu klik ya ka standard YouTube license tengah hang ne ngam kwa re namar ka ne ka video ka de ka ba pen mi ka ba pen le manga tengah la don ka license dengan bu da ka standard YouTube license ka ba bot pat ka de kata ka video language kom kano ka ja video ka ba ki kentin ha ka video jong pi ka ba pi la ban le la da dei ba pi le ya ka video ha ka kentin South Africa ka taru pi la ban klik ya ka South Africa namar ki don shubun ki kentin namar ha ka ne ka video jonga ngan le da ka khasi tutorial namar ngasno diaw khandit namar ba omdon ki kentin khasi ha ki ni ki option tang bato mile re namar kisno thu ya ki ne ki kentin ki ba ngakran ki khasi tang ba ha ka ba bot thu ka don ka title and descriptions language nga ai ka to ka English India hi kumchu nanta par ha ka ba bot in like ha ka whole potential inappropriate nanta ha ka ba bot pat in like ha ka comment sorry nga bakla kandian ta hang ne ki don ki judge comment hato pi sha na em ba ki weekend comment ya ki video jumpi lada phim sha ta pin sa haban click disable comment lada pisha bakin comment kino ki judge comment pin sa click allowed all comments nama lada pimsha ba kum ki judge comment ki ba currency lane kino ki ba I pendom lane I penwit ki pi pin sa click hold potential inappropriate comment for review nyamar ba ngam sha re baki wekin comment da ki contingency lane kino mo dengan show I bet hold potential inappropriate comment nanta endang la bu yakine ka YouTube community guideline kala block ya kum kitoki contain kababot pat ka dei kane user can view rating of this video hato pi sha na emba baki bro kin yo ya ki like lane ki dislike jong ka to ka video jong pi lada pisha baka to ka video kan pau like lane dislike pin satik but lada pimsha baka video jong pi kan pau ya ki to ki number like lane dislike tade wat nom tik hakane ka jaka natang pan in like hakabut kata kadai ke kategori kane ke kategori kadai kata ka video jong pi ka yadei lane ka don jing yadei bat kano ka ki jakintin ki ba ki ai hakane kom ke film music sports gaming comedy entertainment news political education bat kum tata te kane pin sahab jet kum kano ka jai video ka ba pi kum kano ki jai video ki baju
phi ju pen mi hapo ki YouTube te ka don chingya de bat kini ki kentin ki bakil ayang ne te ngan ai ga travel bat ka event sang ne kata ka shong ha ka jingjet jong phi nang ta fat ka ne ka babut bat ka te ka caption certification sang ne ki don shibun ki option sang ne pin sahaban click non hi ha ka ne ka jaka nang ta enda pla da te ka ne nang ta sa click save nang ta pan in ya ha ka babut kan ram yang sharut tom lele in like yang nang ta pat ka upload default in la dep nang ta in like pat ha ka permission setting hakane ka permission setting ka don tang ka email id jong phi nang ta bat ka kerteng jong ka channel jong phi nang ta phila ro ban bu ye ki owner sato phi de ne am try jong ka to ka channel lada phim dei pinsa wanom lada phi de owners jong ka to ka channel te shu i kom to long kan ya be kom to hi kata like pat haka babut kata kadai community setting kane ka don shupon ki jing batai ki ba pide ban ti phangne shubo manta hakane ka community setting ka don akli ki option sangne an ai ka nuksa ya phi ya kine ki box light li ki badon hangne ka mod ba lada don ka channel jong phi ka ba phi isi ban page lane ka ba phi itom ba kan mi apo ka YouTube jong phi phila ban copy ya ka link jong ka to ka channel jong phi nang ta bat space ha kini light li ki box ne ban nang ta ka to ka channels lane ka video ka ba phi si ban page kan mi shu apo ka YouTube jong phi nang ta ka ba put pat in like apo ka block words hakane ka block words ka dei ka kentin ka ba phi block ka ba phim kwa ba kin mi hapo ka comment box jong phi nga ai hang ne namar ba ki don ki content si ki content ki bas new mo ngam la ban pen i phi kata wan sno e namar ba phila sno thu hi namar ki content ki bas new te nga shubun ki example hang ne ki don ki jong ki khasi la na ki pharang na ta jong ki dikhar ba kum ta ter nga ai hang ne te lada deiba ki bru ki comment yakum kini ki jai content hapo ka comment box jong phi kini ki content ka community guideline kala block ya kito ki jai comment directly enda kini ki content kila pau ha ka comment box tenang tapat ka babut ka dei kata ka block link hangne phato phi kwa na amba ka baki bru kin one san ya ki link hapo ka comment box jong phi lada dei ka marketing nangta lada dei ka sub for subs nangta bat konta ter ki jai link ki bo one san hapo ka comment box jong phi lada dei ba phi kwa baki one te one nom click tik hangne lada dei ba phim kwa ban one te tik ha kane ka jaka namar ngam kwa ra bakin one ki link hapo ka comment box jonga yo la se ki don ki haka lane kino mo te nganom sanre ngonga nganong tikre tengah tik hangne namar ngam kwa bakin one kum kito tenanta enda pila ada hangne min like yang haka default hakane ka default ki don ka juhi ka comment hato pisha ne amba ki comment kin one yang haka to ka comment box jong phi ka toro phin haban bu whole potential inappropriate comment for review kumba ngila dap atai haka to ka ladam nantangin like pat haka babut kata ka dei ka messages in your live chat hangne hato pisha ne amba ka baki message kin one haka por baki live streaming hapo ka video jong phi lada dei ba phi kwa baki lada dei ba phi sha bakin wan te satik hang ni lada dei ba phim kwa bakin wan te wan nom tik hakane ka jaka enda pila dep set yakito nanta sa click save nantangin like pat ha ka babut kane ka babut pat ka agreement kane kam don i re ki jing batai te wan nom sngwe ire namar kam dere nakadaw na ka dei nakadaw jong ka YouTube mo kam ai option i yang ne te pila like ban le ha ka to ka banta te kaning ila yarap ye phi yele se kala don jingmut shisha kane ka video na ka banta jung phi kan yarap kan ai jingrap shibun ye phi tanga karpat ye phi sung bahasa share ya kane ka video jungiro kanang bakito ki we ki bompat tip lane ki bompat nang ya kane ka banta kin yo ya kane ki jing pentip lane ki jing nang ha kane ka banta te barlada phikwa ba kum kino ki jaj video baki ba yadei bat ka YouTube ngila ban penmi ya kum kini ki jaj
video haman la kapor haman la ki sngi enda pila comment la ne bat kli yangi hapo ki comment box jong phi